ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Supreme Court Jangari Bangladesh kala penduk pendamno sendan ya ka bahak tungkam tungjam ha Bangladesh namar ke jekhi ka basharkai ha kategori kabalane menta lakumbashi teo ye ka Supreme Court kala penmi ya kene ka hukum dai hadin ka jingyap brio ka bahadu shispa khatsangwon nakadaw ka jekhi ban persya ya ka jingai bahak kerpang ka sorkar ka bahadu laipo persen ya ki bahayang hasem jong ki sipai bat ki rio shimat ki balai khuntma house nam kha khandai spa nyupuwe ban penyo lalut ya ka Bangladesh na ka Pakistan lingba kane ka hukum menta ka jingai bahak kerpang lani ka reservation ha Bangladesh kan sa satang 9% kat ba khandai pulai persen kisamla kin ha ban yakhun bet ya ki kam sarkar kat kum ka jingla ka jongki lani ka merit ka bha thungkam ha Bangladesh kalas dang haus nam khat khandai spa nyopuar hanrei haus nam arjar khat pra ka sarkar jong ka Sheikh Hasina kala pendo pendam no namar ba ka no siliang palat hanrei hakate kepor kala mi ka jekhi ka bajorba ha barok kawai gari Bangladesh bat kiladon ki balet ban mudoi mukatma sayeng bisar kabak kham hapo lani ka luwakut bat hakate kepor ka luwakut kala penne biang ya ka bha thungkam thungjam Henrei mentapat ke Supreme Court kala penmi ya ke hukum bakarai lani ke hukum jong ke lukut kadai ke babian bat kumta kala pendu pendamno shisendon ya ke bah thungkam lani ke reservation Henrei wala kataru ke Supreme Court kandang penne ya ke bah thungkam ke bah 9% kata 100% ki bahayang hasam jong kitu ki bayakhun hakathma khakandai spa nyupuwe bat 8% pat ya ki wepat ki badai hok banyo ya ke reservation ki 100% ki bayo ek reservation ki kenthum ya laipo persen ye ki bahi hasam jong kitu ki bay khun thma house nam khandai spa nyupuwe 10% ye ki kenthai 10% ye kitu ki badai na ki district ki badang kham sadian 1% ye ki traish nong paka ki badai ki judge bandrio red pat but 10% pat kadai ye kitu ki badon jingduna dukhanman